Kublai pi baro mga mentah kasngi ngadon hang ni po umroi constituency bat nga mentah hang ni idon MDC sitting MDC jong ka umroi constituency iba rangken sai karbuki te hakani kejingwan jongi ngin yakran bat halor kani ka MDC ka bansa longshan hau benai baar kublai ba pila ban yuthu ingi halor kani ka MDC election kumno ka long ka jingpen kre jopi kublai sibun kong rilin ya ke jingwan ke jong pi ban ya kendu bat nga kani ka step ti ka baning kong ngas ngeu ya ka ban pen pa ya ka dak ke jing sungu ka bakrau ya blai ya ke jing don rengkat ke jong u nadu ka sngi bangala syajit kum MDC jong ko umroi constituency hi brokawe bat hakaju kapor yau pait ba no song snong jong ka bri u nyau trep hi brokawe o ki babun ki parlok jonga ki fuan yanga ki keli yanga ki ong kumno pi long kumno pi trei ka election kalajan satang khendiat liki sngi ngin sayo ia ka banjit ia ki nomi khmat ki batmai syaga ying dorbar district council ka jubab nakaliang jonga ka banga ai saki kalong na du ka sngi banga job kat hadu menta ngampat chen yoger uger ubanga nganya udei baik dauju kata kadai ka message ia ka banga juong ia ki pai ba no song sno baka kamram ka jongi hi kum ki nomi khmat om dei bangin trei tang hakapor election Henry ngidei bet yak bangin trei nadu ka sngi bangi job kat hadu bangin dakot kotam kata gadei ka polisi trikam ka jonga ya ka banga kwa ru ban hikai ye ki pai ba nong song sno ba ngidei ban sngu thu ban nang habangi jit ekonomi kman om bangin jit ekonomi kman ki bawan tang hakapor election ngaju ong ini kentin habalajan ke election kalong thik kumba uslap ulawan bat hadin balakot ke election uslap ulakot bat pin om yo issue yeki nomi khmat ke jongi nagaliang jonga kat adu menta ko mga ong kumju inga trei nu kasngi banga job kat adu menta bat ngan om la bangan trei tam ya ke ka banga la jutrei ngai la de nga juong pai ba no sosnong joko umro kan si prokowe la da PUE yang nga bangawan ying yap brio nga smart ban lik pit nong pang tang por election wat bod yang hari kat badon ibut ibor kumbanga ong nga persyang hibangan troi right from the day one na du ka sngi banga job kat adu menta ka kamram ka bakong stan jong MDC habangi pai sya ka kam MDC nga sngu ban ong kublai sibun ya ka sorkar inde kapala ayingi ya ka siksadel leng baga jing don jong nek siksadel kala rap sikat dei ha ka ba ngin la ya ka ban pene pensa ya ka riti ka dustur ya ka ba ngi laju praktis nadu mendai kulong kuma ngas nguthu ba ini jai ban riu jongi ide ibarit lem da dei bangi don ya ka nika siksadel ngas nguthu balas lemba ka nika jai ban riu jongi kala jano nang ni nasla pertai tian namar kata ngas ngeu ban ong kum UMDC ngin nang yai pen scam ngin nang yai pene susu ya kaneka district council kabangi ladep yo nadu usnem siajar kendai spa san puar oi kum bakalong metangi yo hiki kampen roy hari kong san te kalong bet bangin pene bangin pensa ya kariti kedustur jongi ukun kasi karai ladangi pai ni ka constituency pat ba ngi imenta ka kenti pinhap ban airang lang bat u MLA barim ba George Billing do haringkat ru bat ka parti ka ban yakun menta first time ka VPP nak menta ka MDC election ti ka ka pidon ban ong halor kini ki artli kum bangi yo sneu menta kibun ki kandidat ki ban ya aireng hang di election MDC na po umroi konsonsi imat kin don kumba sangut kentup bat nga tian nakaliang jonga kumu sitting MDC ubal ai ke jing syakri hakini ki hinrius nem ki bala late no tiang ngeu ban ong bangam don kanono ke jing sngoper yano
ki bakwa ban ya ai ring ha ke election hari ka bangadon ban ong galong nga ai khublei kerpang lang ya baro ki candidate ki balaya mi ban ya khone election MDC na po umroy constituency ba makiru nga sngew ban ong ki don lang ya ka mensim ke jeket kli nagam taka umroy constituency nam taka ri ba ka je beri wi prokowe ka syong pat hau pat ba la undang ibet na bandang ai biang yang asa sisin ya kata ka jingjob bangan long biang kumusakri jongki ka jingmi joy ba George bilang do ngas kam long ai khublei sibun ai o ila remno hane ke election MLA ka baladem bat menta ilawan pat ya ka bania khun hakane ke MDC tenga sius ngau banong lese mai idang kwa ban sakri bat ya kata ka syong pat ba mar mai ila de dating usitting MLA jong umroy constituency teu pat ba hi kamut unsim ya karai ngas ngau banong pat ba hu de u ban bisyar ye ke jing trikam jong i kalong kumno kum MLA bat manga kum MDC ya katangin i bet ya ke jing start ke jong pat ba Ndai ka jing mi jing ba George pa tu phim sim makan wan ra kanu ka jing pat EP ba pin poi sha ka thong ha ka bia dei bat ka jing kli ngas ngau ban ong nga halade kum MDC ngala persyangi halai jong ibu ari barin kat balak senai bantroi na ka benta ka baha ka men jong ka umroy constituency in particular but na ka benta ka beri trip in general te uno ba mi hapu amadan ban yu aireng nga ngeu ban ong ba ngamdon ganono ka jing ngeu ban ong banting bu de sitting MLA barim ne ban ong bu umi u candidate BPP kum ta terter na mariala de ngala de long tengkum MDC it's depend kan syong baik ka performance of work jonga la da ka performance of work jonga kabeng la da wanda manu upai ba usngu thu i yanu dei ban ai ka vote ke jongki te khublei sibun ba nakaliang jong hi ngikit bok ke ruang e phi ba pin poi sha ka thong khublei sibun